Ka kali tourist ka la kylla ha surok bah National Highway 6 hajan ka shnong Mawdiang Um ha Ri Bhoi District na ka daw jong ka jingïania kaba jur hapdeng ki shi kurim. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 8:40 mynmiet. Kane ka kali ka dei kaba don ïa u number ML 04D 0396, ha kaba la don tang shi kurim hi. Ki thymmei khubor ki la ïathuh ba ha ka por ba ka jingïania hapdeng jong ki ka la khluit bha, kane ka lok da ka jingdom ka la kyndrup kynsan ïa u steering jong kane ka kali na u lok jong ka, kaba la pynlong ïa ka kali ban sangeh ïa ka jingker surok bad kylla noh. Ki briew kiba don ha katei ka jaka ki la leit ïarap pynkloi kine ki shijur kiba la sahkut hapoh kane ka kali, ha kaba ki la lah ruh ban sei ïa ki na kane ka kali kaba la kylla. La ong ruh ba kine ki shijur kiba la mynsaw kane ka jingjia ki la phet noh bak na katei ka jaka mar shu dep pyllait im ïa ki. Ki pulit ki la poi kloi sha katei ka jaka bad ki la sdang ruh ïa ka jingtohkit halor kane ka jingjia.